KTC TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. মানুহ ওলাইছে? মানুহ ওলাইছে? আহিবি নি? Qureshi? এই, সব ঠিক আছে না? Ki sarngut kiba shong ha kawei ka kali Altroz ba kynthup ïa u driver ki la lait salit na ka jingmynsaw. Hadien ba katei ka kali ka la hap kynsan sha ka wah ha 17 Mer ha Ri Bhoi na ka daw ka jingpynher stet u nongñiah ha ka jaka ba long khun. Kane ka jingjia ka la jia ha ka janmiet Sngi U Blei ha ka por 4 baje eiei, ha kaba katei ka kali ka dang wan na Shillong. Ïa kane ka kali la ñiah da u Nawaz Ahmed Chowdhury, 24 snem ka rta, uba dei na Manik Nagar, Ganeshguri, Assam, bad kiwei pat kiba don lang ha katei ka kali, ki kynthup ïa u Tohid Lasker, 25 snem ka rta, Gomapun, 24 snem ka rta, ka Nikita Pradhan, 22 snem ka rta, bad ka Sneha Tamang, 21 snem ka rta, kiba dei hi na Assam. Ki pulit ka Byrnihat mar ïa ïoh jingtip ki la wan poi ban tohkit bad hadien kata la tan noh ïa katei ka kali sha thanat bad ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka dang ïaid shakhmat. মানুহ ওলাইছে? মানুহ ওলাইছে? আহিবি নি? Qureshi? এই, সব ঠিক আছে না? Assam ka gari, eh? वो आदमी है ना नहीं अंदर? इंडिकेटर चल रहा है। नहीं। গাড়ীৰ চাবি লাগি আছে। মানুহটো একো নহ'ল। কেমেৰাত কিন্তু গম নাপায়। একো নহ'ল বুলি ক'লা। উৰি গৈছে তাত, জেগাত গৈছে। এতিয়া বাল্টি মান ক'লা। ডাইৰেক্ট গৈছে না, না? বাল্টি আছে। মানুহ, মানুহ? মানুহ বাচিছে, মানুহ বাচিছে। এই ইয়াতে ক'ত আহিছিলি? ক'ত আহিছিলি? মই এই ৰাস্তাৰ তাতে সোমাই আছো না। মাইকী মানুহ আছিলে না? ঐ, কেইটা নেকি? Phi don dukan marbam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti, shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ. Kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website fuscas.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki, ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumiere. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.